khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Kong Miss Linda Ryntong kawei na ki longkmie kaba hap hapoh ka Synjuk Hynriew Shnong bad ka Kong Sarah Phina Ryntong kawei na ki nonghikai kaba don hapoh ka Synjuk Hynriew Shnong ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur ha kaba ïadei bad ka jingmih jong ka jingjia ïapynïap ha ka shnong Ri Mynñiar, West Khasi Hills District, kaba la jia ha ka step jong ka 12 tarik u bnai Naiwieng 2024, ha kaba u Babu Boxstar Sohlang u la duh noh ïa la ka jong ka jingim. Haba pynpaw ha ka jingïalang pynrem ïa u nongpynïap briew bad pyrshah ïa ka jingjyllei jong ki nongdie kiad be-aiñ hadien ka rally ïa kaba la pynlong da ka Synjuk Nongsynshar Shnong Hynriew Shnong, kaba la long ha ka 19 tarik u bnai Naiwieng ha Wah Lyngdoh, West Khasi Hills, ka Kong Miss Linda ka la pynrem jur ïa u nongleh ïa ka kam sniew bad ka la dawa ruh ïa ki bor ka aiñ ba kin pynshitom katkum ka aiñ. Shuh shuh ka la ong ruh ba ka daw jong ka jingwan jong ka jingïapynïap briew ka dei ka kiad. Na ka liang ka Kong Sarah Phina ka la ong ba ka long kaei kaei kaba ngim lah ban pyrkhat bad kat ïa ka jingim un shim tang na ka jingbakla ha ka ktien ka thylliej lehse. Kum ka longkmie nga kwah ban ong ba ngi kwah ïa ka jingsuk ka jingsaiñ, ïa ka jingbha ka jingmiat. Ïa ki nongsynshar shnong lane ïa kino kino ki department ban ïa pynbeit ïa kata ka jingbakla. Hynrei une u riewkhlaw u la leh da ka bor la jong, khlem kheiñ shuh ïa ka rain ka rem, ïa ka akor ka burom bad ïa ka suk ka saiñ hapoh jong kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Te nga kum ka longkmie nga ïeng hangne ban pynrem jur ïa une u nongleh kam sniew. Kum ka ASHA ruh nga ïeng hangne ban dawa ïa ka hok ba ngi dei ban pynshitom lada ka bor jong ka aiñ ka lah ba dei ban pynshitom tang eh ïa une u briew. Bad kumjuh ruh nga kum ka ASHA nga trei hapoh shnong la jong, ngim don shuh kata ka shongsuk ka shongshngaiñ. Ka daw kaba nyngkong eh kane ka jingwan jong ka jingpynïap briew ka dei na ka kiad. Te nga kyrpad ïa ki bor jong ka shnong lane na kino kino ki department ba phin shim khia ïa kane. Ha jaka ba ka suk ka saiñ, ka koit ka khiah hapoh shnong ym don shuh, la jyllei da ka kiad. Mynsngi lait bylla, mynmiet ka pisa thep ha pla jong ki nongdie kiad. Te ka long kaba sngewsih haduh katta katta. Balei kane ka wan jia ha kane ka sngi ba ngi ïalum katne? Ka daw kaba nyngkong tam ka dei ka jingjyllei jong ka kiad hapoh kane ka shnong Ri Mynñiar, hapoh kane ka area jong ka Hynriew Shnong. Te ne uba shim ïa ka jingim jong ine i Babu. Ka long kaei kaei kaba ngin ym lah ban pyrkhat, ba ngin ym lah hi ruh ban kren. Namar kat ïa ka jingim briew un shim tang na ka bynta ka jingbakla ha ki ktien ki thylliej lehse. Namar ngim shym la ïohi ba ki don kiei kiei kiba lah ban pynlong ïa ki haduh ban poi shaduh uta u pud. Te nga sngew kumban ong ha kane ka por kum ka longkmie, ngi kwah ïa ka im suk im saiñ, ngi kwah ïa ka jingbha ka jingmiat. Ngi la trei shitom ha kane ka dong ka thaiñ. 40 snem mynshuwa ngi la trei shitom. Ngi la ïaleh katba lah ban khang ïa ki jingsniew kiba laiphew jait kiba don ha kane ka area shnong jong ngi. Wat la kane ka shnong ka thaiñ jong ngi ka dei kaba rit bha, ki briew ruh ki dei kiba duk bha. Kim don ei ei, hynrei ka jingjyllei jong ka kiad la long kaba shyrkhei. Imat dei ka jingjyllei jong ka kiad sa ka la long ka jingduk, wanrah ka jingduk ïa kane ka area jong ngi. Kiwei ki area ïohi ba ki kiew bha shaphrang. Hynrei kane ka area jong ngi kam lah ban kiew. Dei ka kiad. Nga ong ka kiad ka wanrah ka jingduk. Ka kiad ka wanrah ïa ka jingpynjot. Ka kiad ka wanrah ïa ka jingpynkulmar ka jingim. Te ngin ïa kyndit bynriew noh nangne shakhmat. Ngim dei ban long kumba ngi la long ha kine ki snem kiba la dep. Tang ha kine ki snem kiba la dep ngi ïohi ïa ki jingjia kiba pher bapher, ki jingjia kiba sngewsih, ki jingïapynïap, ki jingïashoh ïadat, ki jingïamynsaw. Ka la shyrkhei bha. Nga kwah ruh ban ong ha kane ka por, hato phi ki kñi, ki kpa, ki kmie ki kpa, phi kyrshan ne em ïa ki jingsniew? Phi la kyrshan ne em ïa ki jingsniew ha kato ka por ba ngi la pyrshah bha ïa kine ki jingsniew? Ka kiad. Lada ma phi ki kñi, ki kpa, ki kmie, kiba la kyrshan doh ïap ïa kane ka jingsniew ha kito ki por kiba ma ngi ngi la ïakhun doh ïap ban pynduh noh jait noh ïa kane ka kiad. Pyrkhat bha. Pyrkhat bha. Phi la ïohi mynta. bynta tyngkreiñ ïa kine ki jingsniew kiba har rukom kiba la jia ha kane ka area kaba rit ka jong ngi. Nga ïohi hangne ki la don lut naduh ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, ki nonghikai ba ïeit jong ngi, ki khynnah skul. Baroh khoit ngi la poi ha kane ka jaka naduh ki hep ki barit. Nga ïeng hangne nga dap da ka mynsiem kaba sngewkhia haduh katta katta. Nga sngew kumba ngam lah shuh ban kren. Namar ba ka long kaei kaei kaba la ïuh roit. Namar ba kat ïa u nonghikai la nud ban shim ïa ka jingim. Te haba ngi phai sha kum kine kiei kiei, ïohi ba kane ka imlang sahlang jong ngi kam long shuh ba shngaiñ. Kam long shuh kaba ngi ong ba ka dei kata ka im suk im saiñ. Ki la don tang ki jingeh, ki jingjynjar. Ki la don tang ki jingïashrut, ki jingïania, ki jingïabishni bad kumta ter ter. Kine baroh khoit ki mih na ka daw jong kata kaba ngi ong ka kiad. Ngim lah len haba ki briew ki mlien ïa kum kine ki jait kam, kim lah da lei lei ruh ban sumar lane ban ong control kumba ong ha kata ka ktien nongwei ïa ka jingim la jong, ïa ka ktien ka thylliej. Dei lyngba kane ka jingbam ba pynlong ïa ki briew ba kim lah ban kun ban tyngkai. Na kata ka daw ka poi sha kum kine ki jingjia kiba sngewsih. Katno tam kiba ha ïing ha sem, kiba ïeit kiba thoiñ jong ine i babu Boxstar Sohlang, ba ma ki ki dap da ka jingpait dohnud. Haba une u kpa kum u long kpa, kum u nonghikai, haba u wan ban hikai ha kane ka shnong Ri Mynñiar, ha kane ka skul Presbyterian LP School. U la hikai ha kane ka skul la bun bun snem. Bad u ju shong wai ruh ha kane ka shnong jong ngi. Te ngi ïohi ïa u man la ka sngi, ngi la sngew ïa u kum uba ha ïing ha sem. Ngi dap da ka jingsngewkhang ban ïohi ïa kum kine kiei kiei baroh khoit. Te nga ong ha kane ka por ba kum u nonghikai un hap ha kum kane ka jingjia. Kane baroh khoit ka long kum ka jingsneng ïa ngi ruh ki nonghikai ba ngi dei ban im ka jingim kum uta u nonghikai, kum ka nonghikai. Lehse ine i babu i la bakla. Te hynrei ma ngi baroh khoit ngi dei ban sngewthuh ba ka jingim jong ngi kum ki nonghikai ka dei ka jingim kaba ngi hap ban tei ïa ka imlang ka sahlang. Ngi hap ban tei ka lawei, ngi hap ban tei ïa ka shnong ka thaw, ngi hap ban tei ïa ka ri bad ka jaitbynriew dei lyngba jong ngi. Te kumta ngi dei ban sngewthuh ban im ha ka jingim kaba dei ban im.